Khubor jong ka politik bad ki paidbah hangne ha Meghalaya. Ïam pangnud bad sngewsih kthang ka sniang namar ka jingshah knieh noh ïa ka nam bieit tasngiang ha ki katto katne ngut ki paidbah ka jylla Meghalaya. Ka sniang ka dei ka mrad kaba la ju bat ïa ka nam bieit tasam bad kaba leh sih tam ïa lade na pdeng ki kynja mrad baroh. Ha kaba ki jingbam katba dang sma ïutung katta ka dang bang bha ban bam. Ka sem ruh katba dang ktieh katta ka dang sngewtynnat ka dang sngewmuja. Hynrei kaei kaba pynsngewsih kthang pat ïa ka ka long ba ïa katei ka nam bieit tasngiang kaba ka la ju ïoh rah la baroh shi katta la knieh noh da ki katto katne ngut ki paidbah ka jylla ha kata ka tamasa jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thawaiñ jong ka jylla. Ka sniang wat la ka bieit wat la ka lehsih katta, lada don ka thliew, don ka riat kynjang, wat la ka thngan, ka ïohi ba ka don ka jingbam hangta, kam treh ban leit, ka kiar, ka tieng, ïoh ka hap, ïoh ka niap. Hynrei jia ïa u pat ïa u paidbah hangne ha Ri Lum Khasi Jaiñtia, u la dep ban ïohi ïa kita ki thliew kiba jylliew, u la dep ban ïohi ïa kata ka riat kaba ima ha kine ki khyndiat snem kiba la dep. Hynrei mynta tang namar i 500, i 1000 tyngka, iba shisien 5 snem ryngkat ita i ïaid lieh i jingpynbieit ban ïoh skhim paiñkhana, baroh ki jom ki ryngkoh lut shata. Ki ngop ki klet lut ïa kita ki jingeh ki jingsngewsat kaba ki la mad baroh shi katta. Ynda la dei ka jabieng briew kaba la ai kaba la thaw da U Blei, ki la dei ban sngewthuh, ki la dei ban nang ban pyrkhat bad ban ïohi kano kaba sniew bad kano kaba bha. Kaba kham ibieit shuh shuh ban ïohi ka long kat hapoh ka ïing dorbar thawaiñ kaba long ka jaka ban ïakren ban ïatai ïa ki mat ki chura na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong paidbah, ha kajuh ruh ka por kaba dei ruh ka jaka ban shong tang kita ki nongthawaiñ kiba shisha. Pynban la ïohi ba kita ki jaka shong la dap da kita ki thlong, ki kyllut, ki ana bad kita ki bym nang kren suda. Hato kata kam dei ka jingibieit? Nangta kawei ka jingshisha ba ka jingdon jong ki briew kiba kum kita hapoh ka ïing dorbar thawaiñ ym dei tang ba ka pyni ïa kata ka jingbieit ka jingduna jong kita ki nongmihkhmat. Hynrei ka pyni bad ka pynpaw shai kdar ba ki briew jong kato ka dong ka thaiñ bad kato ka constituency kaba ki mihkhmat, kiba bun hi ki dei ki bieit ki ana. Lada dei ki briew kiba biang ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ bad kiba don shisha ïa kata ka jingïohi jngai, ngam tharai ba kin leit jied da u kyllut, u matlah, u bieit, u ana kat ïa ka kam kaba ha khlieh duh jong ka jylla. Ka jylla kaba ki briew ki dang don ïa ka jabieng kaba ai U Blei, hashwa ba kin jied ïa kita ki nongmihkhmat, ki nongthawaiñ, ki la kynmaw shuwa ïa U Blei. Kim ju shong shit khleh bieit, ki ïaid ki leh ha ka lynti kaba dei. Ki rung sha ki shnong ki thaw, ki pynshai, ki pynsngewthuh ïa ki paidbah halor ka jingkyntang bad ka jinglong kordor jong kita ki nongïalam. Namar ba ki ïohi bad ki sngewthuh ba lada ïoh nongmihkhmat da kiba bha, kiba khuid, ka synshar khadar ruh kan khuid. Haba ka khuid ka synshar ka khadar, ka jylla, ka imlang sahlang ruh kan khuid kan bha bad kumta ter ter. Ka shi vote kaban wanrah ïa ka jingbha bad ka jingkylla. Lada ngi bakla, ka dei ka shi vote kaba pynlong mraw bad ka pynsaja ïa ngi baroh shirta. Ka lawei kaba kumno phin tei ïa ki khun ki kti, ka bor ka shong ha phi.